Ko hynmen ko para ha u Jisu Khrist, haba ngi peit ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi mynta ki sngi, kumjuh ruh haba ngi peit ïa ka jingim la jong, ïa ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, ngi ïohi ba ka jingtieng burom ïa U Blei ka la jah noh na kane ka pyrthei. Ka jingtieng burom ïa U Blei ka la jah noh, ka la duh noh na ka jingim jong ngi ki briew. Bad kumjuh ruh kata ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei ka la jah noh na ki khun ki jong u kiba dei ki Khristan Katholik. Katno ka long kaba sngewsih, katno ka long kaba pynkthang mynsiem lada ngi pyrkhat shisien pyrkhat. Balei sha ma ngi ki khun ki jong U Blei, ma ngi kiba la jied da U Blei, ma ngi kiba tip hok ba ngi dei ki khun binong, ki khun bishop jong U Blei, ngi klet ïa u, ngim don shuh kata ka jingtieng burom ïa u. Kumba ngi la pule ha ka shithi jong u Paulus sha ki Roman, ha ka lynnong kaba 3, dkhot 18 ka ong kumne: Kim ju poi pyrkhat ban tieng burom ïa U Blei. Kim ju poi pyrkhat ban tieng burom ïa U Blei. Shisha shisha kane ka wan jia ha ka jingim jong ngi ki briew mynta. Ngim ju poi pyrkhat balei ba nga dei ban tieng burom ïa U Blei, balei ba nga dei ban leit phai sha U Blei. Ngi hap ha ka pop ha ka sang, ngim kynmaw U Blei shuh, ngi klet noh ïa U Blei, ngi klet noh ïa kata ka burom ka jong U Blei. U Blei u long uba khraw, U Blei u long u Kynrad jong ngi, ngi klet noh kane. Ngim ju poi pyrkhat ban don kata ka jingtieng burom ïa u. Kumjuh ruh ha ka Phawar ka lynnong 1, dkhot 29 ka ong ba, namar ki la isih ïa ka jingtip Blei, bad kim don shuh kata ka jingtieng burom ïa u. Kim don shuh kata ka jingtieng ïa U Blei, bad ki la isih ïa U Blei. Bad haba ki isih ïa U Blei, bad haba kim don shuh kata ka jingtieng burom ha U Blei, ka Phawar ka ong ba ngi ngin sa hap beit ha ka jingtim ka jong u. Kumjuh ruh ha ka Salm kaba 36 dkhot 1 ka ong ba, ka pop ka kren ha u riewsniew, ka pop ka kren ha u riewsniew hapoh dohnud jong u. Ym don jingtieng burom ïa U Blei ha khmat jong ki. Kane ka juk jong ngi shisha shisha mynta, ka pop ka la kren ha nga bad ha phi. Ka pop ka la don ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Ha ka jaka ba ka don ka jingtieng burom ïa U Blei, ka jingïeit ïa U Blei, kane ka pop ka la shong tynrai ha ka dohnud jong ngi ki briew. Dei namar ka jingshong tynrai jong kane ka pop ba ngi la klet ïa U Blei, bad ngi im ka jingim lyngkar ka jong ngi. Ngi im kata ka jingim kaba ngim lah shuh ban sngewthuh ïa kiwei. Ngim lah shuh ban ïohi ïa ka jingshitom ki jong kiwei, namar ba ka pop ka la shong ha ka dohnud ka jong nga ka jong phi. Dei namar kata ka daw ha kane ka sngi U Jisu u pynkynmaw biang ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, ba ngi dei ban don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Ngi dei ban don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Kaba sdang eh jong ka gospel mynta ka sngi u ong ba, wat sheptieng ïa ki briew. Balei ba ngim dei ban sheptieng ïa ki briew? Hynrei u ong pat ngi dei ban sheptieng ïa U Blei. Balei ngim dei ban sheptieng ïa ki briew? U Jisu u da ïathuh shai ha nga ha phi ha ka gospel mynta ka sngi, ka gospel jong Mathaios ka lynnong 10, ka dkhot kaba 28. Ngi dei ban don ka jingsheptieng ïa U Blei, namar U Blei u don ka bor ban pynjot ïa ka met bad ïa ka mynsiem jong phi. U Blei u don ka bor ban pynjot ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem bad ïa ka met ka jong nga ka jong phi. U briew, ïoh lehse u lah ban pynjot, lane ban pynduh pyndam, lane ban pynshitom tang ïa ka doh jong nga ka jong phi. U briew um lah ban pynshitom ïa ka mynsiem jong nga ka jong phi. Hynrei U Blei pat u don ka bor ban pynshitom ïa baroh artylli long jong ngi ha ka mynsiem bad kumjuh ruh ha ka liang ka met. U Blei u lah ban pynjot, u lah ban pynshitom, u lah ban phah ïa ngi sha ka dujok, ka dujok, ka jaka kaba ngim lah ban ïoh jingsuk lano lano ruh. Dei namar kata ka daw U Jisu u pynkynmaw ïa nga ïa phi ba ngi dei ba don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Ha ka Salm kaba 112, iwei ter ter, ka khot ka wer ïa nga ïa phi ba ngi dei ban don kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Ngi dei ban don kata ka jingsheptieng ïa U Trai, namar U Trai u dei u kynrad jong ka jingim jong nga bad jong phi. Kumba ngi tip, ka jingim kaba nga don, ka jingim kaba nga im, kam dei ka jong nga, hynrei ka dei ka jong U Trai. Ka jingim jong phi ka dei ka jingim jong U Trai. Dei namar kata ka daw ma nga ma phi ngi dei ban don kane ka jingsheptieng ïa U Trai. Lada ngi don kata ka jingsheptieng ïa U Trai U Blei jong ngi, uba dei u kynrad jong ka jingim jong nga ka jong phi, khlem pep un sa ai ïa phi kita ki jingaiei ki jingkyrkhu. Ka mut aïu ba ma ngi ngin tieng burom ïa U Trai? Kane ka Salm kaba 112, iwei haduh 10, lada ngi pule, ka ïathuh shai ïa nga ïa phi. Ka jingtieng burom ïa U Blei ka mut ba ngin nguh ïa ki ktien kiba u kren. Ba ngin leh ïa kita ki ktien kiba U Trai u la kren. Ba ngin buh, ba ngin ri kyndong, ban ri khop ïa kita ki hukum kiba U Blei u la ai ha nga phi. U Blei u la ai ha nga bad ha phi, u la pynkhamti ha nga bad ha phi ki hukum ki jong u. U Blei u la pynkhamti ïa nga bad ïa phi ka ktien ka jong u kaba u la kren lyngba ka kitab kaba khuid, lyngba ka Baibl, lyngba ka gospel, lyngba ka shithi, lyngba ka Jutang Barim. U Blei u kren ha nga bad phi ha man ka sngi, ha man ka khyllipmat ka jingim ka jong ngi. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ngi dei ban don kata ka jingsheptieng ïa U Blei. Namar ka jingsheptieng jong ngi ïa U Blei ka wanrah jingaiei, ka wanrah jingkyrkhu. Kumba nga ong, sa shisien ngan ong biang, ko hynmen ko para, ngi kumba ka Salm 112 ka ong ba ngi dei ban don kata ka jingsheptieng ïa U Blei ha kano ka rukom, lyngba ka jingsngap ka jong nga ka jong phi ïa ka ktien ka jong u, bad ka jingbuh bad ka jingri kyndong jong ngi iwei pa iwei ïa ki hukum kiba U Blei u la ai bad kaba U Blei u la pynkhamti ïa ngi iwei pa iwei. Bad kumjuh ruh ka pawar kaba phra, lynnong kaba 13, ka ong kumne: Ban isih ïa ka pop bad ban isih ïa ka jingbymman. Kane ka dei kata ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei. Ba ngi dei ban isih ïa ka pop bad ngi dei ban isih ïa ka jingbymman jong ka pop. Katno ngut na nga bad na pdeng jong ngi iwei pa iwei, ko hynmen ko para, ba ngi isih ïa ka pop? Baroh ma ngi ngi hap ha ka pop. Hynrei lada ngi la hap ha ka pop, hato ngi pyrshang ne em ban mih na kato ka pop? Hynrei ngi ïohi ba ma ngi iwei pa iwei ha kane ka pyrthei mynta, ha kane ka juk ba mynta, ngi sngewtynnat ban shong, ban sah, ban ïaineh ha kato ka pop, ban ïaineh ha kato jingbymman jong kato ka pop. Hynrei U Jisu u pynkynmaw ïa nga ïa phi ha kane ka sngi, lada phi don kata ka jingtieng burom ïa U Blei, lada shisha shisha phi kwah ban ïoh kita ka jingkyrkhu na ki kti ki jong U Trai jong phi, phi dei ban isih ïa ka pop bad phi dei ban isih ïa ki jingbymman jong ka. Ko hynmen ko para, kaba ar kaba U Jisu u pynkynmaw ïa ngi ha kane ka sngi, ka jingtieng burom jong ngi ïa U Blei ka mut ba ngin isih ïa ka pop bad ba ngin isih ïa ka jingbymman. Nangta pat, ka jingtieng burom jong ngi ïa U Trai ka wanrah jingaiei na ka bynta ka ïing ka sem jong ngi. Ka jingtieng burom ka wanrah jingaiei na ka bynta ka ïing ka sem ka jong ngi. Kumba ngi la pule na ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 12, ba 13 ka ong kumne: Kaei kaba U Trai u donkam na phi? Ka jingtieng burom ïa u na ka bynta ka bha ka miat jong phi. Kaei kaba U Trai u kwah na ka bynta jong nga bad jong phi? Kaei kaba U Trai u dawa na ka liang jong nga ka jong phi? Ym kiwei kiwei, ym kaei kaei. Hynrei u dawa na nga, na phi iwei pa iwei kata ka jingtieng burom ka jong ngi ïa u, kata ka jingïeit jong ngi ïa u. Balei u kwah ba ma nga ma phi ngin don kata ka jingtieng burom ïa u? Namar ba u kwah Na ka bynta ka bha ka miat ka jong nga ka jong phi. Ym dei na ka bynta ka bha ka miat ka jong u, ym dei na ka bynta ka burom ka jong u, hynrei na ka bynta ka burom ka jong nga ka jong phi. Na ka bynta ka bha ka miat ka jong nga ka jong phi ki khun ki jong u. Dei namar kata ka daw ba u kwah ba ma nga ma phi ngin don kata ka jingtieng burom ïa u. Ha kane ka sngi, ha kane ka juk jong ngi ba mynta, ko hynmen ko para, ngi ïohi ba ma nga ma phi ngi kwah burom ha lade. Ngi kwah ba kiwei kin ïeit ïa nga, ngi kwah ba kiwei kin leh isynei ïa nga. Hynrei da lade ngi ngim long kita kiba kloi ban leh isynei ïa kiwei. Ngi ngim kloi ban kner kita ki kti ki jong ngi ha kiwei. Ngi ngim kloi ban burom ïa kiwei. Ngi ngim kloi ban ïeit ïa kiwei. Ngi ngi kwah ba kiwei kin leh bha ïa ngi. Ngi ngi kwah, ngi dawa na kiwei, ngi khot ïa kiwei ba kin ïeit ïa ngi, ba kin leh bha ïa ngi, ba kin leh isynei ïa ngi. Hynrei ha kane ka sngi u Jisu u pynkynmaw biang ïa nga ïa phi lyngba ka kitab Deuteronomy ka lynnong kaba 10, dkhot 12 bad 13 ka ong ba ngi dei ban don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Ym dei ba U Blei u kwah burom kumba kwah burom ma nga ma phi, hynrei na ka bynta ka bha ka miat ka jong nga ka jong phi hi ngi dei ban don kata ka jingtieng burom ïa u. Nangta ruh ngi ïohi na ka Salm kaba 31 dkhot ka 9, u ong ba, a katno me kynrei ka jingbha, a katno kata ka jingbha ka jong U Trai ka wan ha ka jingim ka jong nga lada ngi don ka jingtieng burom ïa U Trai. Ka jingbha ka jong U Trai ka wan pyndap pynbiang ha ka jingim jong nga ba marwei bad ha ka ïing ka sem ka jong phi lada ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Trai. Bad kumjuh ruh ka Salm kaba 34 dkhot 7 ka ong ba, phin ym duna ei ei lada phi don ka jingtieng burom ïa U Trai. Lada ma nga ma phi ngi don kata ka jingïeit, lada ma nga ma phi ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Trai, ngin ym duna ei ei ha ka jingim. Ngim dei ban khuslai, kumba u Jisu ha ka gospel u la ong ba ngim dei ban khuslai, namar U Trai u tip lut ïa ki jingdonkam jong phi. U tip lut ïa ki jingdonkam jong nga ka jong phi. Lada ma nga ma phi ngi kwah ba ngin ym duna ei ei ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban leit sha u. Ngi dei ban aiti ïa lade ha u. Ngi dei ban ïeit ïa u. Ngi dei ban shakri ïa u. Ngi dei ban don kata ka jingtieng burom ïa u. Namar ba kumba ka Salm ka ong, ka jingtieng burom jong nga jong phi ïa U Trai kan pyndap pynbiang bad ngin ym duna ei ei ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ha ka Salm kaba 115 dkhot 11 ka ong ba, ka jingtieng burom jong nga ka jong phi ka pynskhem bad ka pynroi ïa ka jingngeit jong ngi. Ka jingtieng burom jong nga jong phi ïa U Trai, kata ka jingïeit jong ngi ïa U Trai, ka nang pynroi bad ka nang pynskhem ïa ka jingngeit ka jong ngi. Baroh ngi kwah ba ka jingngeit jong ngi ha U Trai jong ngi kan nang skhem, kan nang roi. Ngi ngim kwah ba kata ka jingngeit jong ngi kan nang tlot, kan duh noh, hynrei ngi kwah ba kan nang skhem. Lada shisha shisha phi kwah ba ka jingngeit jong phi kan skhem, ngi dei ban don kane ka jingtieng burom ïa U Trai, ka jingtieng burom ïa U Trai. Bad kumjuh ruh ha ka bakut eh jong ka gospel mynta ka sngi, U Trai u khot wer ïa nga ïa phi da kine ki ktien. Kumta, kat uba phla ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan phla ïa u ha khmat U Kpa jong nga uba ha bneng. Hynrei uta uba len ïa nga ha khmat ki briew, nga ruh ngan len ïa u ha khmat U Blei U Kpa uba ha bneng. Kane ka dei ka jingpynkynmaw bad ka jingkhot ka jingwer ka jong U Jisu ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka sngi. Ynda ngi la don kata ka jingtieng burom ïa U Trai, ngi dei ban don kata ka mynsiem ban pynbna ïa U Trai ha ka pyrthei baroh kawei. Namar ba lada ngi kwah ban ïoh ïa kata ka bainong kaba U Blei U Kpa u la buh na ka bynta jong nga jong phi ha ka hima ka jong u, ngi dei ban pynbna ïa U Trai ha ka pyrthei baroh kawei. Ngim dei ban don kata ka jinglehrain ban pynbna ïa U Trai lyngba ki kam kiba bha kiba ngi leh ha ka jingim ka jong nga ka jong phi. Katno ngut eh na pdeng jong ngi mynta ki Khristan Katholik, ma ngi ki Khristan ngi long kita kiba shlur ban pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Trai, ïa ka gospel ka jong U Trai ha ka pyrthei baroh kawei. Shu buh ba ma nga nga leh jingleit, ngi don kata ka jinglehrain wat ban leh dak diphna. Ngi lehrain ban duwai ha khmat kiwei ki briew. Haba ngi duh ïa kiwei ki briew ha dukan lane ha surok lane hangno hangno, ngi ngim nud, ngi ngim don kata ka jingshlur ban ïathuh ba nga dei u Khristan Katholik. Ha ka jaka ba nga pynpaw ba nga long u Khristan, pynban nga buhrieh ïa lade nga long u Khristan. Katno ngut na ngi ki Khristan mynta haba ngi leit sha ki dukan ban bam ja ban dih sha, ngi duwai. Katno ngut na ngi ki Khristan ngi nud ban leh ïa ka dak diphna ha khmat kiwei. Hato ngim don kata ka jinglehrain? Hato ngim don kata ka mynsiem ban buhrieh ïa kata ka jingpynbna jong ngi ha U Trai? U Jisu u khot wer ïa nga ïa phi ko hynmen ko para, ba ngi ngi dei ban don kata ka jingshlur ban pynbna ïa ka gospel ka jong U Trai ha ka pyrthei baroh kawei. Ngim dei ban don kata ka jinglehrain, ngim dei ban don kata ka jingsheptieng, namar U Trai hi da lade u la ai ïa ngi kane ka jingngeit, kane ka deiti ba ngin pynbna ïa ka gospel ka jong u ha ka pyrthei baroh kawei. Khlem pep, lada ma nga ma phi ngi lehrain, lada ma nga ma phi ngi buhrieh noh ïa kane ka kamram kaba U Trai u la pynkhamti ïa nga ïa phi ban pynbna ïa u, ban ïathuh ïa ka kyrteng ka jong u ha kiwei pat ki briew, ban samlem ïa kata ka khubor ka jingbha ka jong u ha ka pyrthei baroh kawei. Khlem pep, U Trai ha kawei ka sngi, kumba U Jisu hi u la ong ha kane ka gospel ba mynta ka sngi, u ruh un len ïa ngi iwei pa iwei ha khmat U Blei U Kpa. Ngi ngim kwah ban ïoh mat ïa kata ka jingpynrem ha kawei ka sngi ha khmat U Blei U Kpa. Ngi kwah bad ngi thrang khlem pep ba U Blei U Kpa un pdiang ïa nga bad ïa phi ha ka hima ka jong u. Ba u ong ba ngi kwah ba U Blei U Kpa un ong, shisha shisha phi dei u khun jong nga, bad phi la pyndep hok ïa ka kamram kaba nga la ai ïa phi, ïa kata ka deiti kaba la ai ïa phi, ba phi la leh ban pynphriang ïa ka khubor ka jong nga. Phi la ïathuh ïa ka kyrteng ka jong nga ha kiwei pat, lyngba ka jingim babha jong phi, lyngba ki kam ïalap jong phi, lyngba ki jingleh isynei jong phi. Khlem pep ngi kwah ban ïohsngew ïa kine ki ktien na U Trai ha ka sngi ba khadduh jong ka jingim ka jong nga ka jong phi. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin aiti ïa lade ha U Jisu, ba U Jisu un wan ban synshar ïa ka dohnud ka jong nga ka jong phi, khnang ba ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, ngin nyngkong na shap eh ngin don kata ka jingtieng burom ïa U Blei. Namar ngi tip ba lada ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Blei, ngi lah ban ïoh kita ki jingaiei ki jingkyrkhu kiba ngi donkam ha ka jingim ka jong ngi. Bad kumjuh ruh ngi tip ba lada ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Blei, ngin ym duna ei ei ha ka jingim ka jong ngi, ha ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi. Bad kumjuh ruh lada ngi don kata ka jingtieng burom ïa U Blei, ka jingngeit jong nga bad jong phi ka nang skhem, ka nang roi. Bad kumjuh ruh ka jingngeit jong ka balang ka jong ngi bad ka balang jong ngi baroh kawei ka nang phriang ha satlak ka pyrthei. Wat lada ka balang jong ngi mynta ka ïoh mat ïa ka jingshitom, ïa kita ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah banbeiñ, ka jingshah peitpoh na kiwei, hynrei lyngba kata ka jingtieng burom jong ngi iwei pa iwei ki khun ki jong u, khlem pep ka balang jong ngi ka nang ïai roi parung pareh ha ka bha ka miat. Bad kumjuh ruh lyngba kata ka jingngeit ka jong nga ka jong phi, lyngba kata ka jingtieng burom jong nga jong phi ha U Trai, ma ngi iwei pa iwei ngi nang lah shuh shuh ban pynphriang ïa ka gospel ka jong U Trai, ïa U Trai hi, ïa lade ha kiwei pat, lyngba ka jingim babha ka jong nga ka jong phi, lyngba ki kam ïalap ki jong nga ka jong phi. Wat lada ki kam ïalap jong nga jong phi, wat lada kim long kiba heh, kiba radbah, hynrei da ki kam kiba rit kiba rit kiba ngi leh ha ka jingim ba man la ka sngi ka jong ngi, lyngba ka dak diengphna kaba ngi leh ha ha ka por ba ngi bam ja, ha ka por ba ngi dih sha, lane ha ka por ba ngi leit jingleit, ha ka por ba ngi shong kali ha khmat kiwei, ka dei kata ka jingpynphriang jong ngi ïa ka gospel ka jong U Trai. Bad lada U Trai u ïohi ïa kine jingleh barit jong ngi, khlem pep un sa ai ïa ngi ka bainong kaba u la kular ha ngi iwei pa iwei. Namar U Trai, kumba ngi tip, u ïai bat ïa ki kular kaba u la ai ha nga ha phi. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi to ngin aiti bad to ngin duwai na ka bynta kine ki jingeh ki jingkyrkhu kaba ngi donkam ha ka jingim jong ngi kum ki khun binong, ki khun bishop jong u.